Sengi kebakat para. Haga kerteng kupa kun mensim bekut. Amen. Kutra Jesu. Sependap ingi dak mensim bekut jong me. Bengin yo ya kecing start jong me. Bengin dup laban sengau tu ya kektian jong me. Mensim bekut tu hikai yangi tu keren hangi. Ke gospel kedkum Matthews. Kalau nong kebakat para. Hakata kapur kisenran kilawan syau Jesu kila keli. Uai ubakrau tam haka hima beneng. Jesu ulakot ya uai ukena bat ula penyeng ya hakmat jongki uda ong. Tuken mau ya kani. Lem da pi kelalong kum ki kena ren. Pin om ya orung haka hima beneng. Uba krau tam haka hima beneng ulong uta uba penrit ya lade kum uni ukena. Jar uba priang subha ya kum uni ukena haka kerteng jonga upriang ya nga. Syapang kini ki kena ret ki banget ya nga. Kan kambha ya ubrio bante da umau teliat haka rendang jong u. Batwan penuh hapok duriau. Banyak keba unhikai bakla ya uwei nekini. Kordit ya kepertai namar kijing pentut. Haka jing sisya om lalat ya kijing pentut. Henry kordit ya utu na uba kata kijing pentut kawan. Lada kakti ne kekejat jompi kepenlek pop ya pi. Tu ot no ya ka batu berat no. Kakambha ya pi benrung haka jing im. Klem kakti ne kekejat. Ban ya kebadon artili kikti baki kejat. Ban syak berat haka ding bam julim. Lada kekemat jompi kepenlek pop ya pi. Tu klong no ya ka, bat tu pret no. Kan kambha ya pi berpinrung haka jing im tang siliang kekemat. Ban ya kebadon artili ki kemat ban syak berat sya keding dujok. Pet ban om iban ya uwei nekini kibarit. Nga ong hapi, ki angel jongki habeneng ki i barabor ika kemat ukpa jonga ubah habeneng. Kumno pi perkat sepang kani. Uwei ubrio udon sispa teli kilang brot. Kabat kawai neki kalaja. Hatu nom ino iki kendai pau kendai halum. Ban laiwat ya kabala sakma. Lada ulap ya ka ngaong hapi. Unkam sngok men ya kani kawai ban yaki kendai pau kendai ki bam sim sakma. Hakaju karukom ukpa jompi ubah beneng. Kwa bawat iwei nekini kibarit injot no. Lada unmen upara jompi ulek bamday. Kilit seneng yu. Henry tulek jar-jar tang para mapi. Lada usyak skor ya pi. Pilapan bahai la uhenmen upara. Henry lada umtrek ban sengap ya pi. Tu yalam uwei ni arngut kibriu lembat pi bakasaki jongki ar ni laingut kan kersyan ya ka jingken no jongpi. Henry lada umtrek sengap ya ki. Tu ya tu ya ka kambaro ha kabalang. Balada sengap ya kabalang ru. Tulek ya kum ya gentle ne unongkrong kajna. Nga ong hapi, kat kaba pinte haka pertai, lala te ru ha beneng. Kat kaba pin pelaj haka pertai, lala pelaj ha beneng ru. Sakani ru nga ong hapi, lada arngut na pi haka ni ka pertai, pi hap jingmut lang ban pan ai, ukpa junga ubah ha beneng, un ai hapi. Haba ar nilai ngut kia don lang haka kerteng jonga, nga don ringkat batki. Petrus ulawan syau Jesu bat ulakeli. Kuken rat. Haduk kat nu sien uhenmen upara jonga unle bamde yanga. Bat ngan maap ya u. Haduk nyau sien. Omday tang nyau sien lapai ketien u Jesu. Henry haduk nyau pau sien nyau. Namar kahima beneng kalong kum usiem ubalarai ban sim jingkain jendia. Na kisakri jong u. Utang susdang ban lek kumta. Lawan yalam syau ya uwei ubakit ram daki pau hajar tingka. Don lat ban siu karam jong u. Kumta uken rat jong u ula hukum ba endim raw ya u. Bat tengah bat kuan. Bat barok kat ba udan bandup siu ya karam. Usyakri uladem krup hakmat uken rat jong u. Ula kerpat. Ai por yang bat ngan siu dep ya pi. Ukun rat ulas ngausen ya u. Ula maap ya karam bat ula pelat ya u. Uta ubri utang syumi ula ya kendu ya uwei neki para syakri jong u balakit ram ya u kendiat tingka. Ulas kiak ya u bat ula sedang ban kenyot ya u. Siu no ya kaba medai ban siu ula ong. Uta upara syakri ula dem ula ngu bat ula kerpat. Ai por se yang bat ngan siu dep ya pi.
Upat umpatiau penban ulapha set bindi ya hadu ba undiu siudap ya karam. Habaki weipat kisakri kila yo ya kata kabalajia kila sengusi sibuan bat kila lek yatu ha ukenrat nadong sedong. Kumta ukenrat ulakot ya uta usakri. Me usakri baman ulaong ngalamap ya karam jong me. Baro namar bamelakarpat nga. Hatu memsem ladai ban isin la opara sakri kembang lale isin ya me. Ukenrat ula ingkong kaj ba ulapha pensasti ya hadu ba unda siudap ya karam baro. Kumju ukpa jonga ubah beneng unle ya pi ladama pi baro pimap nadu kadonut yala men upara. Ke gospel jong utrai. Kecingero ya mi ke Chris. Hakani kelunong ngiu senran kiwan man kelio Jisu mono ubah krautam hakai ma beneng. Hakar komperkat jong kepertai ubah krautam udai barobor ubah don bor ubah hek kerdan ubah hek kespak kapau unong yalam uta udai wakrautam. Hendrai hakmat jong Jisu pan kita ki barok hat kim don dor baruang utu wakrautam udai ban longkum uknaret. Baru Jisu ong susu balem dah pikla longkum uknaret penam yorung hakahima beneng. Baru wakrautam hakahima beneng hakmat jong blai dai utu bapenret yala di kum uknaret. Ki kecing long bakarpang jong uknaret. Ubah ibat lot ubah sida ubam don bor naladi bat kam kerpang kadai kajing long jong u bau haban syania hakiwei pat ban penbiang ya kajing don kam jong u kaniru kadai nak benta jong ikum kisenran jong Jisu bangin long ki bakrau kahima beneng dei utu ubadon kajing sngouren ubah sngotu naladi umlong ai ruem baru haban syania ha oblei nak benta ki baro jong kajing im jong u ulak bandan spa ulak bandan pau ulak bandam don ru hendrai kajing long jong u kadai ban syania ha oblei bat kani kaya ha bat kajing ong jong Jisu suk ki baduk hakaman siem ubah krau tam hakima beneng udai utawa penret yalade kum ukhnaren basngutu ba umlong ubaduk hakaman siem bat basyania teli telan ha oblei nak bentai ki baro Jisu ubu ro kajing maham hakani kajing hikai sepang kajing penthut bangin umlong kajing penthut iki weipat baru ong le si hakaperthai sibun ba kajing penthut kinwan Hendrai kodet ya uta na uba kata kajing penthut kawan. Kata kadai kajing seneng jong Jisu. Kodet ya uta obriu ne kata kabriu kabalong kadau jong kajing penthut. Ha kajing im jong iba malaka singir ngihaban yele kat bala ban numlong kajing penthut ya kiwei pat. Kamtam sedang nalu layi yang lasem lajong. Ha kajing penhe pensan ya lagi jong ki kuon ki kti. Lesi ngilak ban seneng ngilak ban krau ngilak ban keren bun ketien. Hendrai ki kuon jong iru kin pet bat kin persyang ban pentuk buat ya kanuksa ke bamangi ngile lada mangi kum kikimi kikpa ngidon sisa kata ka jengduk ka mensim ngidon sisa kata ka jingsung urit ngiyat sisa kata ka lenti ban syania ha ublai ngangit skam ki kun jungiru kin sahikai ala de ban syania ha ublai ban long ki baduk ka mensim ban long ki basngauret omdai ka jing hikai hendrai kamtam kanuksa ka babha ka bakongsan na ka bentai ki kun kabrak nuksa kababha kabakongsan na kabentai ki kun kani kadai bangi haban persyang ha kajing im jingi bakumju ha kabalang ngidon kam kani kaju ka attitude banam penthut ya ki weipat kamut rabon ong bangin tiang ya kapop jing ki wei na banginum penbet ya kajing bakla hendrai banum long kajing penthut ya ki weipat Paulus usneng sungut tenat bha karo sithi siki roman lenong bakhat saw khat san uong ba mapi na pdeng jong pi kitu ki baklan kitu ki basngo baklan kajing ngai Mapi tu yai syak lem ya kitu ki batlot ke jingat. Mapi tu yai syak lem ya kitu ki batlot ke jingat. Mapi ki basngo ki babiang tu yai syak lem ya ke jing tuna jong ki weipat. Kata kadai ka attitude lane kata kadai ka jinglong jong senran jong Jisu. Ban ya syak lem ya ke jing tuna jong ki weipat. Jisu pun kuru sepang ka bor jong ka jing ya lumlang. Ka bor jong ka jing ya lumlang ha ka balang. Habaan laingut ya lumlang Jisu don ringkat lang. Habaan laingut ya menjur lang Jisu kun aya kata ka bamangingipan kata ka de jingkular jong Jisu bat bunsien ya ini ibenta ngiset pendon kam barabor habangilong jing sengyeng ha por bangilek jing doai kamtam habangiduna brio mat ai men siem yala dia hendai ke jing kai na ka benta jungi ka dei kam kerpang nalayeng lesem la jong haba ar ne laingut phialum lang ka keteng jonga haba ukpa ka kemi ki kuon ke lum lang ka keteng jong Jisu don ringkat lang haba ar ngut na pi hap jingmut akani ka pertai haba ukpa ba ka kemi pi hap jingmut
ublay uang ngan ai kata hapi nak bentai ki khun ki ti jong pi nak bentai ki kam ki jam jong pi haba ar ngot pi hap jing mot haba ki mi ki khun pa ki hap jing mot lang jisu uang ngan ai kata hapi bat kani kade bengin le ningkong na yeng na sem na jong ningkong ha ka jing im jingi ha yeng ha sem na jong haban persyang kum kirang ba bakum kilong kemi ban penlong ka yeng jingi ka yeng ka ba jisu udon lang kata kade la rang ngi alum lang ha ka kerteng jong jisu ong nga don ringkat lang ha pedeng jongki nga don ringkat lang bat ngadon ha pedeng jongki bat ngan ai ya kata ka jing menjur jongki hadin kani jisu hikai sapang ka bor jong ka jing map sapang ka jing don kam ban map da ka ba ai ka wi ka parsi sapang usakri ubam sngongo ngila yo sngo bun sien ya kani baru ong kum no uni usakri ula kiram da ki pho hajar ka ba mot ba da ka bor la jong hi uni usakri la da utrei sirta ka jing im jong ru unum la ban siu dep ya kani karam kata karam ka ba mu usha andre ha ba ma u la yo jing ma pada ya wei pada upara sakri ba sikit ram tang ki khendet tingka ka ba mot le si tang si singi ar singi la ni stayo atayo ulala ban siu dep ya kata karam andre uklem don ka jing sngongo uklem don ka jing sngongo ya uni upara sakri ubakit ram ha u tang khendet tingka kaniru kadai ka wei na ka benta jungi kai ka baji ai uni usakri ubam sngongo ukenrat menta ula pensitom yang ya u na ka benta ka karam ka bam u ulama mensua ha ka jing dwai ko pa jungi ngi dwai to map ngi kembang ngi ngi map ki wei pat bat ak dukhat khat sau khat san la ka nong ban riu ong ukpa jungi un map ngi la da mangi ngi kloi ban map ki wei pat la da ngim map ki wei pat ukpa uba beneng un map ngi mangi ngi la bu ya kata ka jing te ya la jong hiru ba to map ngi kembang mangi ngi map ya ki wei pat government ko para ban map kam dei ka basuk ban map kam dei ka ba jam hoi ha bangi sha pan bong ka don sisa ka jing bong bat ka jing bong ka long ka ba sisa teng isem jing ban map ban rei ha preng kini ke baro kam kar pang ngi don kam ban wan ra ya ujisu ba ulama ki pop jingi lesi uni usakri bale umla ban sungungu ya utu wei pat usakri namar uklem value la ne uklem nyau kordor ya kata ka jing map ka ba ulayo na ukenrat ya uklem nyau kordor ya kata ka jing map ka ba u ni ukenrat ula ai usngou ba u don hok kini ka jing map na uni ukenrat na kata kada uklem nyau ba uklem pediang ya kani ka jing map na ukenrat hala ka jing em uklem pediang da ka jing sungu ba ukenrat ula map ya u na kata kada umla ban sungu ya ki wei pat ngiru kon men ko para ba kumno ngin la ban map ki wei pat om yan sisin kadi ka ba henry bangin dup la ban map ngasngo ba ka wei ni ha ban wan ra ki tu ki brio hakmat jong jisu ha ka jing dwai jungi ladangi pensyong nong rem ya ka pop ba mangingi le ba ya ka jing ai ba ma u jisu la le na ka benta jungi kamtam ban ong ba kadkum ka pop junga ngada wai ka jing penrem ngada wai ka jing tim ngada wai ka jing jot henry u jisu ula map ya nga klem da le na kalyang junga u jisu ula jit ban map baladangi pensyong nong rem barabor ya ka jing map ka bangi pediang na u jisu kam dei ka jing le jungi Paulus ukran syai ba ong ba katkum ka jing le jungi le ngi dawai ka jing yap henry u jisu la jit ban map bada ka jing ai la pen em yang i wei pa wei kata ka dei ka jing le jong ublei kam dei ka jing le jungi ngim don hok henry u jisu la le ya kata la rangi wan ra ki men ki para jungi ki ba pen mong yang i wei pa wei ru ha kata ka benta jong ka jing map jong jisu le si ngin sala ban map ru ya ki men ki para jungi but kamtam ngin sala ban priang ya ka jing bakla jong ki ngin sala ban priang ya ka jing bakla jong ki don na preng jungi le si ki ban ong ki klem le ban dawa ka jing map la ne u klem le ne ka klem le ban dawa ka jing map nanga ka dei ka jing sisha ha ka jing map om don jing dawa om dei barang ni la le ba u doble usa map yang ni kadai ka jing le isn a nata kada ko wei ka best definition jong ka jing map la ne jong ka jing isn a ngasngo kadai ba iwei parlok chungai ong nga ba di ong kum ni ban map kamut ban le isn a ya utu bam dawai ka jing isn a jong pi ban map kamut ban le isn a ya utu bam dawai ka jing isn a jong pi ban isn a kamut ban map ya utu bam dawa ya ka jing map jong pi kamut kat kum ka jing le jong ki dawai ka jing pensitom bangan le kliang han rei nga isn a no ya ki kata ka dei ka jing map ban map ka dei be ka jing ai ba mangi ngi ai ya ki wei pat en yero ya Jesus Christ junam la junam amen ka jing dwai jubile kokpa ba happening to ai ba ka jing ka ba mela ai hangi hau khun jong me Jesus Christ
Uhun men jungi bat ka ding jong ka jing iet ka bala penrhem hakido not jungi da umun siem bakut. Kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong mi. To ai ba ka jing ai jong mi kan penkelai ngi syakinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. To ai ba ki sembai kin penkelai ka long briu man briu na syapo ba ki jing thao baro ha ka jing kmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan tengshan syabam jukun. To ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang na ka benta ki spa beneng. To ai ba ka ni ka jing ai kan pensap riang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen im jongi sya satlak ka perthai. Syami ublai jongi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero si junam. Amen. Ka buram hau kpa ba hau kun ba hau siem bakut kumba kelalong hak baningkong menjuk menta barabol junam. Amen. Kudu nut khutam Jisu kumare kutu isin ngi kumare aknirap jingi Kristan tu dua anak menta jingi. Ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensiem bakut. Amen.